出国那个 Schlemm 中农山 Hima。 O Superintendent of Police City ke East Khasi Hills ba Vivek Sim au kruwa khubor bala penmi ulaong pakatanat pulit kalayo ya jing ujar halor ke jingdon jong ki bre ki ba kam yala di kum ki nong trei jong ke company lej bo tiar ya bala tip kum ke FedEx bat kila pendon kam de ke kerteng jong ki bre haringkat ke jing penyat yo bean ya ki jat jing di penbuat bapher amtang kata kini ki breu kila pendon kamru ika kerteng jong ki tenat trekam ni ki agencies ki bakin thop ya ka custom CBI NCB bat ki wei de ka bakam ya di bagi dei ki tenat trekam ki bahap ban pha ya ka pisa ka ba he bat ki bala kamru ya di ba kila yo jingbit na ka RBI kum shibenta ban penting kila berngem ya ki breu ban syakem ban pharu ya ki bakin pensngau ya ki jing Jongki de kaba pak penrung kerteng online lingba ke any desk kaba hadin kala aban nyalam cha ke jing sya penbi. Kumta ha kaba idei bat kanina kaliang katrat pulit kala kintu iki pat ba bakim dei ban download iki app ki bala ptha de kini ki breu bat kidei ban pentip wood sa katrat pulit lani ki police station ki badan hajan ki jakasa jongki bana kaliang ka cyber crime kala buru ya u number ai jingerap ne helpline number Iway kendai line not lani kipat ba kila ban phone home number jong ko police control room not line reu sao RR iway san sao R hnyo lani home number reu not kendai iway kendai reu sao hnyo kendai